ble shibon ya phi baro ka krtek janga ka dei Arlene Iawphniaw bat ngasong ngasa hamaulai mau tawar ngaladon khatbei snam karta ngadei ikhun ba marbai ngan salet kelas 6 hasinan higher secondary school kajing ang no janga ka dei bangan rai bat ban pen em ya kari bat kajat ben riu da kisur ten rai ngasngu tenat ban rai bat bangan tem ngalas dang ban rai na du south snam karta kiba ai men sem yang nga idei mei bat ibahayeng kaba penlong yang nga bangan shem bentah kani Ka Sur Kynud kadai bangan pentepech shu hakakam rai bat ban sei pathai ka sap ka bangadan ho ngayo shibun kajing toy ka bangayo kadai ba ngayo shibun kijing kai ha ka badai ban rai ding ba kajing kai jang inis la priang ho nga kerman bangan job ha kani Ka Sur Kynud season 2 lada nga job kajing thamu janga kadai bangan pentebet shu ya kasap rai bat ban telat music video